badap jingaiei la kyrkhu napdeng kynthei Ave Maria badap jingaiei babha ban long Kmie ga pyrthei duwai Maria Kmie Bakhuid Nongïarap Nongïada Kmie batlem sotti Bakhuid rap yang ingiki khun rangli Ave Maria badap jingaiei jied ban long Kmie ga pyrthei duwai Ngiam sngewsih tu phai khmat tu isynei Jinglong pop basniew kyrkhu tu ïasait tu pyllait Ave Maria badap jingaiei ban long Kmie ga pyrthei duwai Syiem sari Bakhuid tu yang muncing duwai jongi daki donut basniew jingaiei ngin yai ngin burom ya